Kawai keba itrim kelasa priang ha Twitter na mayur bahanch ha Odisha ha kabala ui ba we ubriu ubadon jingduna ula sya pensitom ha arngut kibriu ha kateka video layoi ba we ubriu ubalabat ye uding ula penbor ye utei ubriu badon jingduna ba unjilia ya kekejat jong we pat ubriu. Kateka video kala penkendet ye kiba penon kam Twitter ha kaba bun kila kerpat badai ban le persya ya kitei arngut kibriu. Ki pulit kila ong bagate ka jingjia kala jia hakawe ka jaga sa ki kerni drok mat lakem no ya kite ki arngot ki breu hakate ka video layo i ba ubreu ubadon jingduna ula syong hamadan bat iam haden ba ula sya hukum ba unjilia ya ka kejat jong uwe pat layo i ba uwe ubreu ubala phong da sopti rong saw uyat syadum syeneng harangkat uding hagakti jong u ula kerpat ban pelat ye u Henry ula berngam ba un mat jing lada umbut ye ka jingpha jong u kat balayu i ba weipat ulai ya dak kejat sudah bat pentur hajan kedur khmat jong utei ubadon jingduna daga jing bomla ban le utei ulanot ula jilia ye ka kejat jong utei ubreu hadin ba ula dep ula persyang ban penkhut ye utelit jong u Henry sasisin ula sya berngam dak ba sya pen abru da uding ubalatan na usnyu jong u bat pendo bat penbor ban jilia bat sasisen ya ka kejap